Pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Ïoh u Ronaldo ïa ka jingïaroh na ki riewïeit football mynnin ka shiteng synñia ha ka jingïalehkai final jong ka UEFA Nations League. Haba ngi phai sha ki riewïeit football mynnin ka shiteng synñia, ki la ai ka jingïaroh ïa u Ronaldo ba u la lah shisha ban ïalam ïa ka ri Portugal haduh ban rah ïa ka nam naduh jong ka UEFA Nations League. Hooid, ha ka jingïaid lynti jong u Ronaldo, u Ronaldo u mad shibun ki jingeh bad ki jingshah kynnoh bad ki jingshah beiñ. Bun kiba ong ba u Ronaldo u la dei ban shongthait noh namar ba um ler shuh. Hynrei mynhynnin ka shiteng synñia u la pynsngap jar ïa kito kiba shu beiñ bad kiba ong ba u Ronaldo um dei hok shuh ban dang ïalehkai na la ka jong ka ri, kata ka ri Portugal. Namar mynhynnin ka shiteng synñia u Ronaldo u la ïalam ïa ka ri Portugal ban rah ïa ka nam naduh jong ka UEFA Nations League. Haba ngi phai sha ki riewïeit football bad ki la ïaroh ïa u Ronaldo, wat kito kiba ju beiñ ïa u na ka por sha ka por ruh ki la ïaroh ïa u da kaba ki ong ba u Ronaldo u long shisha uta u player uba khraw tam ha ka history jong ka football. Namar kat ka jinglah heh ka rta ka jong u Ronaldo, hynrei u dang lah ban ïalam ïa ka ri Portugal ban rah ïa ka nam naduh jong ka UEFA Nations League. Hooid, u Ronaldo u mad shibun ki jingeh bad ki jingïaleh bad ki jingshah beiñ bad shah kynthoh. Hynrei u um ju sngap ïa kita baroh, hynrei lyngba ka jingtrei shitom ka jong u, wat la u don ïa kata ka rta kaba rangbah, hynrei ym don jingpher bad jingeh ei ei. Namar wat la u rangbah, hynrei ka jingtrei shitom jong u ka ïalam ïa u ban jop bad ban khur ïa ki trophy kiba pher ba pher. Hooid, u Ronaldo la slem um ju da ïoh khur trophy shuh, hynrei mynta sa shisien pat u la khur biang ïa ka trophy na bynta ka ri jong u, kata ka Portugal. Bad u Ronaldo hynnin ka shiteng synñia u la jaw ki ummat da kaba ummat jong ka jingkmen, namar um shym la poi pyrkhat ba kat ha kane ka rta ka jong u kaba u la rangbah kata da 40 snem, u dang lah ban ïalam ïa la ka ri Portugal ban wanrah burom bad ban rah ïa ka nam naduh jong ka UEFA Nations League. Te lyngba kane ka jinglah ka jong u ban ïaineh bad ka ri Portugal, te ki riewïeit football ki nang sngewskhem shuh shuh bad ki ong ba wat la u la rangbah, hynrei kam don jingeh ei ei, namar lada tang na ka daw ba u la rangbah, un ym lah shuh ban lehkai, nga tharai ka ri Portugal kan ym lah ban khur ïa katei ka UEFA Nations League. Hynrei wat la ha ka rta kaba la rangbah, lyngba ka jingdon bynta lem ka jong u Ronaldo, ka Portugal ka la lah ban khur ïa katei ka nam naduh. Te kane ka la pynsngap jar ïa kito kiba beiñ bad kiba ong ba ka ri Portugal ka khlaiñ khlem u Ronaldo. Hynrei ka tlot pat lada don bad Ronaldo, hynrei haba ngi peit ha ka jinglehkai final hynnin ka miet, wat la ka jingdon lang jong u Ronaldo, ka ri Portugal ka la long shisha kaba khlaiñ, namar kat ka jingkhlaiñ bor jong ka ri Spain ka la lah ban jop ïa ka bad ban khur syndon ïa ka nam naduh jong ka UEFA Nations League. Bad ngi sngewdon bok shisha namar ka ri Portugal ka ïoh ïa u coach uba burom ïa u Ronaldo. Namar kumba nga la pynpaw ha ka video kaba la dep, ba une u coach jong ka ri Portugal u la ong ba kam dei hok ïa nga ba ngan pynshongben ïa u Ronaldo. Namar katne ka jingaiti ka jong u Ronaldo met bad mynsiem na la ka jong ka ri ban wanrah nam rah burom na la ka jong ka ri, kata ka Portugal. Te kam dei hok ïa nga ba ngan pynshongben ne ba ngan leh beiñ ïa u Ronaldo. Te kumta sngewdon bok shisha ki nongkyrshan bad ki riewïeit football bad kiba dei ruh ki fan jong u Ronaldo. Namar une u coach u long u coach uba burom bha ïa u Ronaldo. Namar haba ngi sakhi ha ka jingïalehkai hynnin ka miet ruh kumjuh, katba u Ronaldo hi da lade um pat mon ba un shongben, u coach jong ka ri Portugal um pat shym la change ne pynshongben ïa u. U ïeh bad haduh ba u Ronaldo un da sngewthuh ïa lade ba um lah shuh ban lehkai. Te dei ha ka minit kaba 73 kaba u Ronaldo u la sngewthuh ïa lade ba um lah shuh ban lehkai. Kata u la pyrta ïa u coach bad u coach ruh u la sngewthuh ba u Ronaldo um lah shuh ban lehkai. Namar ha ka rta kaba la rangbah te um lah shuh ban lehkai haduh ban da kut ka jinglehkai kata ka 90 minit. Te u coach jong ka ri Portugal u la pynmih bujli noh da u Cancelo Ramos ha ka jaka jong u Ronaldo. Te u Ronaldo u la ïoh shisha ïa ka jingïaroh hynnin ka miet namar lyngba ka jingïaineh bad ka jingtrei shitom ka jong u ka dang pynlong ïa u ban long kum uwei na ki rangïalehkai ba paw bad ba khraw tam ha kane ka history bad ka juk kaba mynta. Te u Ronaldo u la lah shisha ban long kum uwei na ki rangïalehkai ba paw nam. Hooid u la don ïa kata ka rta kaba la rangbah hynrei bunsien u ju pynlem wat ïa ki player kiba dang kham khynnah. Te u Ronaldo kumba u ju ong ba lyngba ka jingtrei shitom ka sap kan ym long ei ei hynrei kaba kham kor ka dei ka jingtrei shitom. Lada khlem ka jingtrei shitom kan ym lah ban ïalam sha ka jingjop. Te u Ronaldo mynta u la jop ïa kine kiei kiei baroh kiba ju beiñ bad kiba ju kynthoh ïa u. Wat la ha ka rta kaba la rangbah hynrei um ju sngap ïa kito kiba beiñ hynrei u ïai trei shitom bad ïai minot bha. Dei lyngba kane ka jinglong kaba u Ronaldo u don ban minot bad ban trei shitom ka sa pynlong ïa ki player kiba dang kham khynnah mynta ba kin kheiñ ïa u kum uta u idol jong u. Namar ki sngewthuh ba ka sap kan ym long ei ei lada khlem ka jingtrei shitom. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ba ju peit bad sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.